ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. UMLE jangan nongpol constituency ba middle bonds im hagas taplas ngi uble ka shitrik unaitung araja pusau ulet bangkit bokket riang bat ai tiru da ka song pisa kum gijingarap yekin ho ni kai football on the 17 jungin thai na Christian Higher Secondary School paham sim hashua bikin le mi khmat ekri boy district halumpung ni kai football state level subro tukam kaban salong hakidi khnia sngi hanong ba shalong Hagi jingalang ka balingkot ka balong hamadan paham sim laidon lang kinong yalam shinong kibol penya jo Christian Higher Secondary School lam bigithaya le ka jangan ka school level subrotokop jangan ka slam arhajar alsau kirang ba kibiadon lang ba Nelson lengdo kum sketri jong SMC ba Jedwin lengdo kum orang ba shnong jong shnong paham sim iba Wan Prang Sumer Astan Rang Ba Shnong di dekat Nagaliang jong ka executive committee Shnong ino hikai ke bi gi jongi ki bala benyadan lang coach jongi bedon lang hang ni wa krau sungkili nang ta ki wei ki biadon rengkat khamtam ye phi ki players lembat ki perlok lapo ki printed bat ki electronic media kadon ga kentin ga baong Wei na kiru krau apok gari ke jungi Swami Vivekananda. Wong arise awake and do not stop until you achieve your goal. Hijot gendit na kabapi jaka kabapi dan padia kun hadu bapinda poi sou thong jong ke jingjob. Namar kata ni So kemen Cibun baka Christian Higher Secondary School nongpo paham sim kabalayo alat ban represent ya ke Ribhoi district hi mi khmat ya ke Ribhoi district ka under 17 girls akan ni ke Subruto Kop Arja Apusau kadau ke jingwan ke jong akum nong mi khmat jong film ke jing senran lang gini ke orang ba ginong hikai kalong ban aimen sim ye pi kumki players kinong ilekai ikit bok kiruyang epi ublei don dengkat isap kipong ge bepi pidon skill ki talent ge bepi pidon lekai bha lekai dag jing sngorit dag jing jai skill ge bepi pidon pendon kam hok ki barobor ilekai dag jing start abang itho ek exam ni haban pule ke kot ni haban pelit jing mut ni hab ban tho bha da jing champang ga jongi bangin sutu bangin pas bha kisayong buwan sakmat de ukna le ne ka kena ki bastan ki ba pledging mut ki ba pendon kam hok ya ka sap ka bo bleu ai krapang ye pi barok ngidon la ga jong ga sam kidon ki menang wilayah kai football kidon ki menang wilayah kai badminton kidon ki menang wilayah kai cricket kidon ki ba tibet ha ka athletics kidon ki menang ban ruai kidon ki menang ban shot kidon ki menang ban pun rukom lala ki jong gisap ubleu la ai phi ke sap ka bakerpang ban ile kai football ile kai bha ya ile kai da ka jing start ya ban sian teng bile da ka bor empoi chno ya ban sian ya ban start pendon kam ki buj hakar kom ke badai kadon kam ke teamwork ke jong phi bat kom ta ter ke jing stu jing mut marwi nomla ban penjok ke tim kam long ke besuk like setang cisin la no dan re don kam he barbor ke teamwork ke jong phi ke jing stu jing mut lang ke jing tre lang kata ke di ke kong san jadi mar kata kum ki players ki bansa mi no ngikit bok ruyang ya phi ya coach ya kinong hikai manager paro ke tim hi ki badon ke benta ke bakrau kumbula keren ba jot semene
aba pimi khmat ya ka district hagani ka por mdei tang ya ka school Christian la mi khmat ya ka district ribhoi baro ka wei kit bok kiryang ba phinla ban poi sou thong ha ka jing khun ha ka state level ubleu ibin phinla ban job ba ka state level phinyo ban represent na ka state sa ka national level ha ka bakan long ka jing kerhu na ka benta jong phi jong ilang baro ngi kit bok kiryang ya phi ubleu don rangkat bat phi unri sumar yalam ya phi bat komju ringai kublei kerpang ya ki kimi ki pa ki jong phi ki bahayeng ki bhasem ki jong phi ki bala kershan ki bala support ya phi na ka benta kan ki jing thumu ka ba phi don kit bok kiryang ya ke school namta ka team ka jong phi na kamta kiwi ki benta ki bakum ka school phi don ban sakri ya kan ka dong bat ka than ka ba i ke jongi te kum unong mikmat ujung phi na kalyang jong ka school layo bania kendu o tu sngi bania keren ban pensngo ya ki jing don kam ni sutu haba village ban sa hangthi haslong haswa ban sedang ke tournament ki don hi ki jing lut ki jing sep jaga sa jaga dem ka bam gadi kini kitai ban penbit penbiang ya phi te kum usakri berit hapok ke konsumsi ngasngo ngasngo di ke kamram ga jonga hi bangan don benta bat fikat bangala tanangamla 4% ru wan su e 4% ngamla banirap wan su e na kalyang jong phi tendre ke ka ba ila banirap ni don benta bat phin mangi sutu gidon gijing lut gijing sep aba pisa angki aki jaka ban yo e jaka sa la ne ka bam bat kamta dokter tengi ni sebut tunjuk ru gini ke jersey ban praktis ba pinile tournament ikin ai naga department kini lang ba pin praktis